Nakaliang Father John Madur badai Diocesan Administrator hadin kemas kerku lom jingtep ulai ke kubor sikpat ba wala kimyo lat ban simentaru hakum kini gesingi Henry kamdon kano gejingkhang hakisi bobot makin wan buat upen benaru lingba ka kerwa kepa bukhot Pope Francis ba menta borok sibnai kipai dunget kila ban simenta buat pelong jingdoi nak benta kimsiam balak khlat no para bengai biit bat paralok barok ngidon menta haulum jingtep jongka balang Katolik jongka yeng maneba halai mkhra kumba phioi don mano don tangki jingtep don tangki mombati bat ki sentir ngiladap kamas daga bobot ya ki kendon balaptha ka sarkar baniada na jing priang jong kan ke jing pang COVID-19 tingiladap ya kamas tang bat keto ka nengut kilingdo ngila pendap ya ka jing kerkhui kini lum jingtep ngiladap duai na ka benta jongki kane kade menta gesngi bomla ban ya lumlang sibun ki pai ba hanrei pade phila banwan kini kisngi ki banwan wan duai wan bu mombati wan bu sentir kecing perkhat kade kane para bangai bau neu benai borok si benai udeu benai bengi duai kerpang na ka benta ki bala khlat no ki jongi te na ka benta menta usnam ukpa bukhuat ula ai ke jingdet ba borok si benai lente ladangi lech syaki lum jingtam ladangi duai le si mane ngi duai na ka benta ki bala khlat no ngi priang ki sakramen ngiyo kata ka balang ka ong ke jing penjam na ka benta ki pop ki jongi ki jing pensitom na ka benta ki pop jongi te kata ngi la bande borok si benai la dengi lech ki lum jingtam la daga de hang ne hapo jong ka yem ne ba ne kanu ka lum jingtap jong kanu ka balang sinong jong kanu ka parish ngila ban lech ha kanu ka sngi ban duai na ka benta ki bala khlat no jongi bakin yo ya ke jing cha thai bom chukot bat mangi pat ngin yo ya ke jikr khu ka jong ublei ya ke jing ai ke jong ublei kan mau para bangai bakan ne ka sngi ka de ka don ha ke jinget ke jongi ha ke jing phla ka jinget jongi ngi ong nganget ha ka balang Katolik bukhoi bat sisen don ngi ong ha ka jinga slok jong ki ru khoi ka ne ka jinga slok jong ki ru khoi ka long lai kan hun ka balang ka bala job ka badon ha beneng ki ru khoi ki bangi khot ka balang ka badon ka jing sha shitom ka bad ki men siem ho po ka ding pen khoi bat ka balang ka badang yai pilgrim mangi badang em dang sa hang dia slapathei ngi baro ngi pelong ka jinga slok ki ru khoi bat ukle jongi deu Jesus Christ ngi baro ngi pelong ka balang bat ukle jongi udei ka balang to try kan rat on ai ke jing cha thai bom jukut yakini ki para ki jongi baro bat ki bala khlat